Kajingmi ki kai pot kubor baka daw jing shat len chap mau ka kali alto tourist ka badan yo registration number ML not san U not R not khandai ha ka janmiat jong ka R tarik urisau arja arpusan ha ka surak na lingkot chapom lum ka dei na ka daw bak ya chlur hi ha padang jing up jing ma bantua biang ka surak ha sharing lum jong ka te ka surak kala pen no ya kitra jong ka te ka kali ban ya thu bah ka te janmiat la phaya hi ya ki da ki banya pu silum ha ka te hi ka jaka Kakong S wa lang hakajinge kran bot usulong mil hakano phai sngi jong ka sautri urisau arja arpsan lingba ka phone kalaong baya ka te ka kali lanya do lok jong ka bot udang thmu hiar hakibenta pun ursla lam arngot kibriu kalaong ru bahabau lepoi hakte ka jaka la don lupa ki kali ki bayat na khmat ka kali jong u bat kam shamna dei baki la weng ya ki mau bakhang ka company kalaong ru bol keli ya ki banya pu silum ki badang sna ya kate ka surak ki balaong banyat bet namar kam lelei bat kumta ulayat na dien ki wei pat ki kali henry snewbok ba umau uha pat lin shop ya kate ka kali kat baki wei pat ki light dak bapen tep bakala ja kumah kapon rish tengi e kalaong baka dei shwa ban pen bana khang ya kalet kawan lingba kate ka surak halor ka nong rim baka sharing lum kala ban tua biang namar ka jing hap slap ha kate ka janmit kalaong baya ka kali ru la pentan na kibriyo ki batrai ha kate ka jaka bat penbu bha ya ka hadu bakin dalit sempat ha ka lai tarik urisau arja arpusan bat tan seselong kalau ong bakim pat let ya kran bat ki bor pulet ke penursla police station bat ki dawa na ka company bakari ban siu by lot ksan namar kala don ke jinga kran ru hapdeng ulok jongka bat ki brew company ha ka te ke jaka kat kum ke jinga thu di lok nga ong yong hana ba ki dan di sebi atli bakila pengkhut ya kalen pian te atli ki kali ki la ya nak majui te yong hana ba hadian nang ta pade yong ngala mud banyat manga te wat la katam kana yong ngala kli jimut kana ki ki nya di sebi te yang ban long na em ban nyat de yang kilet le era kan ban long da pet de yat siap na mario long ya telun ki mau ma kum bakalong de yang hamar bangayat ha ka ta pot di ken ka you know telun mau te telun tu sanga ya ka kali de yang ba tan su sanga kali de yang ni hap phep hap ni ong na kali de la dam ni pat telong da jai pat telong jenjar ong ya la jong te kat bah apokan news pagi ong ba ki kena ki ong ba de ba ki pengkhut la jong pengkhut la te ya ka me ka surok ki wen hi ya ki mau te hendai kitu ki pasenjar ro ba ki dan te ki khlam wen ya kita ki mau nama ba kila dan ki kali nakmat ki bayat lupa te sahadian nang ta paru ta sahadian nang taru ki ong ba oh hana ba ni e kali ba ni tiang namar ba balai ba kila ya pengkhut la dia kila iwang la dia kita ki mau te ladangin pet telong lada empet telong de ba nget to mau ya ki brio pat telong le kam no kan du ke jing te long kam su yu en kam su ya hat te ndai ka tum cing kenok pa ki ong ba ki wen ta ka ki ada wang ki mau te ki sa pet ki e kali ndai ka kali ru ndai bagi tan hi na ka tu ka jasa ba hap mau em kali tu kila pentan ki brio jong ka PWD penbu na harut ki penbu na sasat ke mentu na po jaka bahap ta ki mau ken nanga skwa ban ayu kumta ken bang tepat kumta ken mo kumba si ong ngai le jong ka brio ka badung ka ba belam step ban da miet dai tu kali te mentang am kot boru bangan snai tu kan ka ya ka tu ka kali telong utang kuat dingerap ken ki ayu na ki beri jong tu company na ka PWD nama mde ka ong balik senang mengi sakam tan de no entry kam dan entry te da de ba ka dan entry pemban telong nut ban tur pesya mo la da tur pesya te en ba ni le pesya hi rende ban tur pesya kan entry kam dan kiwe kali rupiah em haswa ban khang ya tu ka stok andala jai ka kam jong dala ja ya kani ka kam ba cha hab mau ka kali demi ong sa khang no ka tu ka surok kat kum ka ji thu ilok te ong ka pon ru steng nyu duna yar kidang ya wan na po sora ki magan yar this ko daw ki la pentet pulet de me tani ka jing ja em klem pentet ken long bangam sip long kata ken ba nga so ngai le jong ba nga ngam dan jing nang jing sat e telong ngam sip te kita berakwan e panchu phun kwai thani nga phun po ba new stem kumta hi new stem pradunai e phun de isun ngai ong ba ja kumta nga pat te long ni le jong telong nga long adan jing tiang ong yo ja yo tharai la min sau la ne la long kum no mo ubrio pakadaw king hian obai wut chathi ba i khun te tengah balik ngaji tengah kelihing ong kisno kuno ong em sau te men sau re long tamba long
Silong pang dramat mo na mabakat tumaw he la asnet ya kakalite. Kada kriyo tamdei ra ba kai mo. So ana snow pang met dis laban ang ban mensaw ban ka ding mong ka jam ta sai talong undan ra. Kali lawan ra menen na chathie na taladan hang ne po karkhana hang ne po mulai. Chatum ka ding te pam ka ni te kila ong ni ki na po company long ngam tep mo tu de he ne de ba he ru ya katanga ngam tep. Ten ri kpai ong ala ya kren. Te menen do anda ngalawan na chathie da po yeng talong apun jang hi ngai ta long la sim nombor ke ni kpai jong ka ba trei chathie. Te la ong hi yang aru ong ba yai ap kom sisni ati menta nama kadang bun kampala kani tu put wrong te on ap sisni ati on ansa yakran do manager bahe bangin ai ka jingarap mo te ha ka por ba long kataru kadiga new box mangi mo hama bayat ka kali dong pa banyak pa tolong mitulin to mau tolong ni mut hi bangin lek penceba tang ba long ka we mo ka jingkerpan long nakalian ka sarkar mo bat ka PWD ngi kuaken ba ken yarap lang nomor mangiteng imja na katuhi tama lat na katuteng imdan issue hira jangna te sakabay sinarong ikuak ken pelet himaki ken nakalian katuka PWD nomor hakapor swa banyado lakli sya itai banyak disbihi yo hna long banyak te kadi ka jing yat ke kalihi kiki te kimau trai ni rungi sikwa ban kerpalang ke sarkar kan makan pej iyo lang kanya ng rumah long ka naka PWD kumjuhi PWD kaba pentrai itu ka kam komot ka kan pet lang kay kata ka jinglo jing sap kan jokan kali habatin pet bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam mangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya